Batongin pai menta shakanika kitab Psalm ka ba shispa lai huai. Ngin puli kani bat ngin i ya ka men sim ka ba sngauren ka ba don ha u David ka ba upla hangni ka jing duai ka chung. Kalong ka ba dei bangin puli ka jing duai ka chung. Bat ngit skem tungin. Yo i la di hatong i don em ka men sim ka sngauren. Habang iwan na kamat chung try. Kadikot ka ba ning kong wong kumni wong ko try ka do nuot zonga kam sarong. Lemne ki kamat zonga kim kmi meng. David upla ba umlong ubasarong. Upla ba ulong ubasngauren. But kata ka jing pla ka jung u. Ngiyo i shisha haka jing im ka jung u. Haka ni ka dikot ka ba ar ka ba upla wong kumni. Kum i kena. Kata ka di ka jing ngiyo i ya ka men sim jung ngauren. Ka ba don how David ka ba upla yala di ka jing duai wong kum i kena. Ngi hagane ka jingdwai jung David ngi ka jinglong men sim jung David ka ba ulang ngam shisha hagan ka jinga dei baru blai namaru David us ngothu haba u yeng ha khmat jung utrai haba wan ha khmat jung blai mla ban wan ha khmat jung blai kum riu krau lani kum utau bestat lani kum utau ba don bor haba ngi yeng shisha khmat jung blai ngin yo i shisha ka jinglong leng khoi ka jongi ngin shi yo i shisha ka jinglong bomlong ai ka jongi ngin i shisha ka jinglong tlat bor ka jinglong suda ka jungi bangilong tang upui pui tang ka dau bertha kata ka dei ka pelong yu David habo yeng ka khmat ju blai u yo i la di ba umlong i baruang ngalong tang kum ukhna wat la dau di us ema ka hima kani ka dei ka ba Jesus Christ ru u hikai ki senran ka jung u ikan mau ha ka gospel jung Matias kalong ka ba khat pra ka khot ka ba lai haba kini ki senran jo Jesus Christ ki persang ki asatnya pedeng jongki manamar bagi kwa ban long ubakrao ke hima ka jong blai baru Jesus Christ uhikaya ki da ka ba upenieng ya i khna akhamat jogi ki senran baru ong shisha nga ong film da phim kala ada phim long kumi ni khna phinomyo ban lek bisut ka hima ka jong blai habau Jesus Christ upenieng ya ukna akamat jong gidi kisenran ka jingmut jong Jesus Christ kalong tongi ni pet ka jinglong jong ukna ani klung kidon aki kata ka jinglong ka ba kim don ai nalade kimla ban yarap yalade kilong kim don bor nalade baro ka ba ki don kam lani ba ki kwa ban yarap ki hab ban liwat ki balor kata ka jinglong jikna kim don i naldi bat sakawi ke jinglong jugi khna kalong ba kidoni ke jinglong ka banang ban shanya tali ki ba yarap iki kidoni ke jinglong ka ba shanya klem jingkuslai kata ka de ka ba Jesus Christ haba peniang ki yau khna hapdeng jong ki senran ba kwa bakin ba unikai ki bakin yo e de ka jingmon ban yo i ladi ba kimlong ai ruem ba kidon kam yo blai bat bakadei ki bakin nang ban shanya tali ho blai klem jingkuslai kata ga de ka jingkwa ka jong u yung Jesus Christ ye ki senran ki nongbut kumtaru uong u Jesus Christ u hikai ka gospel jung Yohanes kalong ka ba khatsan ga khot ka ba ningkong terter hadu ka basan upen itu iladi ba ulong uding sawan wang ngalong uding sawan wang mapi ki bangai pilong tang kitnan wang katnat kamla ban seiso naladi kadon kam ban sno hauding sawan maru wang hagat khot ka basan wang klem manga pimla ban le ai ruem klem manga pimla ban le ai ruem hangni u Jesus Christ u hikai namar ba ukwa banginang ban shanya tali utrai bat ban yu ila diru bangimlong ye ngidon kam yu utrai hagat ji im jungi kata ka de jing duai ka jing David ka ba duai hangni wong atrai wong komi khna ngawan khamat jume ngi ka jing phla ka jing David khamat jing utrai buong trai ngamlong ye ngalong tang ukhna ngadon kam ka jing yarap ka jume kawai ni ka jinglong ka ba sngusi ka ba don haki Kristan ni ka sngi kata kalong ka jinglong ka ba sngo klan yeladi ka jinglong ka ba sngo biang yeladi ka ba kim da don kam e yo blai namar bun sin haba namar ba kile ki i ba ki yat ba ki renti ki ong leyun duai haba ki biang ban aga daw kim duai
Kisahnya hagi jing start hagi jing sempang ke jongki. Ngamar baki kisahnya aga bor la jong. Ki sedang ban le start na daga daw ki le no yala di hagi jing ki ba harukom. Kata hagi jing long ki ba bun ba ki bri ki ba mat jing ni ki sngi. Ngamar ki le klet ya ublay ke jing im ke jongki. Kim da don kam ya ublay. Kim tre ban penret yala dia kamat jung turai. Ki don ki Kristan pan ki ba penlong ke jing duai tangkum ka rukom, tangkum ka duty. Namar ba lalong Kristan, ngadai ban duai, namar ba lalong Kristan. Syaban bam jangan duai, syaban tiak nga haban duai, syaban ki habang laki tiak men step, ngadai ban duai, ki penlong ka jing duai tangkum ka rukom. Namar ba ngilalay ki Kristan, ngilalong ki Kristan. Henry ka jing duai ka jong ki kam da de ka bada penrit sisya kamat jumuturai. Ban penrit ka babon banda pentli sisa banda pensuda sisa dia kamat jublay ban ong ablay ngadon kam yame hagi por baro kata ka jing penren Henry gi babun ki Kristan kam don kum kata ka jing penret sisa haga jing duai ke jongki ki babun ki don ye ga mensim kaba kim da salia ye ka jing duai tongin pet yu Adam berka im haga keper Eden. Kini kidon ni kami sim ke bakwa ban ya penlong marengkat ya ladi berublay. Kata kedau kijit ban bam ya tu so ublay ulam ham ya ki ba kimbit ban bam. Soitan uan ban pensua ya ki uang bam iru so. Namara ka klimat ke pin bam pinlong kum ki blay hi. Namar kata ka jingkwa ban long marengkat berublay ka im baru Adam kila jit ban bam iru so. Lese mengi ngim kwa lese ma pim kwa banlong barengkat berublay. Piong ngam kwa banlong barengkat yu bulay. Henry pitip ne em ladangi im ni ka jing im ka bom juduai. Ladangi le sting ka jing duai. Ngile bom salia ka jing duai. Katahi ka pla de ka jing im jongi bangim don kam yu bulay. Kata ka pla bangi kwa banlong barengkat berublay. Ladangim jet ban penret yal dia kamat jung bulay. Tongin penlong ka jing duai nang ni sa kamat. Kajing duai kaba nginwan ban penret sisya kamat jublay. Nama duan bun ba ki Kristan ki ong kai kajing duai. Kajing duai kadai gata kaba ki dangmut ba kadai tang kalenti kaba ki let ban pan na ublay. Ban yathu kajing ka jong ki ublay. Bun ki penlong kajing duai tangkum ka kalenti ban pan na ublay. Nagada ha por ba ki don sibun kajing don kam ki jrong ki jing duai haba ki don kendiat ki jing don kam ki lengkot ki jing duai haba kim don ki jing don kam ki man bah ki baro kim duai kim salia ki jing duai henry tongin pen kelai ki jing yo ki jongi ki jing duai ba ki jing duai kam dei tang kata ka bangi wan ban ya thu au trai ki jing don kam jongi oi kalong ka badai kata henry ka jing duai ka dei kata ken ka bangi i hang ne ha ka jing duai ki jing David kabau hikai kabang yu bau David udwai namar bau snotho ilade ba umlong ruem ulong tangu kena ubadon kam ni ka jingrap jongki bahalor upla khamat chu utrai uang atrai ngadon kam yeme ngam don bor nalade ai ba ka jing dwai jonga jong pi kan long kumta malaga singin jit ban dwai banau trai ngadon kam yeme ngamla aban yeng ani ka sngi klem ka jingrap ko jome klem ka jing pensai bor ka jome klem ka jing alam ka jome atrai ngadon kam yame ngadon kam yame ki por baro ngadon kam yame pedeng ki jing ngadon kam yame haki por juga jing man bah juga jing em kata kadai ka jing kamen sim juga jing snoren kata kadai ka jing snoren hakamat juga blay kabangi don kam yo blay haki por baro ngin yo blay ba ulong mo uken unong yarap yani ban ngin yo la de bangim don ngimla ban le klemu blay baga Bible ko ong ha ubas ngoret un ai ka jing ai haswa ka buram ka like ka jing ngoret to blin ker khui fi leng ba ka jing puli ka ting ka jong blai em ka jing sa skor ka ting ka jong blai tongin don ni ka men sim jing ngoret ka men sim ka jong blai hi kan ta ka bangi ai ti lot chu try met ba men sim to blin ker khui fi kulai sibon